Kane ka long ka jingpynbna kaba donkam tam na bynta jong kito ki pardoh ki parsnam ki jong ngi ki bym lah ban wan sawlem ha kane ka sngi ban leit on tep ïa i Sir Ricky, i jingsngewkmen ba i long i MP ba don burom jong ngi nangne napoh Shillong State. Te kumta nga kyrpad na pdeng jong phi ki paidbah ki bym shym ban lah ban wan ha kane ka sngi ban leh burom khatduh ïa i Sir Ricky ba ïeit jong ngi. Te ka don ruh ka live video ha une u channel jong ka Voice of the People Party. Phi lah ruh ban peit ïa i ha kaba naduh ba sdang haduh ba kut lyngba jong ka live video ha kaba kumno na ka liang jong ka party lem bad ki paidbah bad baroh khoit ki khun jong ka Bri u Hynñiewtrep ba ki leh burom ïa i Sir Ricky, sngewkmen ba ïeit jong ngi, ba MP ba ïeit jong ngi. Hooid, ha ka jingpyrkhat briew ngi pynpaw ka jingsngewsih bad ka jingduhnong kaba khraw haduh katta katta. Bad ngi kynmaw ruh bad ngim dei hi ruh, kumba ong ka ktien mo, ym dei tang ha ka jingkmen kaba ngi don ka jingkmen. Te wat hapdeng ka jingsngewsih ruh ngi hap ban kmen. Kata ka dei ka jingkren na ka ktien ka jong U Blei. Te kumta nga ngeit skhem ba i Sir Ricky ruh i don, i sngewkmen namar ba i dang im ha ka pyrthei. Im don ka dur ka dar ha kaba leh diaw ne kaba leh dom. Hynrei i don beit ka mynsiem kaba phuh samrkhie lynter tait. Te hynrei halor kata ka nongrim, te nga ka jingkyrpad ka jong nga ka long, ka jingpynbna ka jong nga ka long ba ka don ka live video lyngba jong kane ka channel jong ka Voice of the People Party. Te sngewbha phin ïa peit ha kaba kumno na ka liang jong kiba bun ki balang kiba don ka mynsiem sawlem ha kaba ki leh burom khatduh ïa i Sir Ricky ba ïeit jong ngi. Te to ngin nang duwai sha U Blei Trai Kynrad ba U Blei u dang sei shuh shuh kum kine ki nongïalam ban bud ïa ka diengïat kaba i Sir Ricky i la pyni shakhmat ka pyrthei, khmat jong ngi baroh lang. Te na ka liang ka jong nga tang katne, khublei shibun. Ha kine ki jingïaid lynti jong nga nga ainguh ïa U Blei. Kumba nga ju ong, nga ong Trai, tang kawei ba ngan, ba hangno hangno ba nga don, tang ba ngan sakhi ïa me, tang ba ngan ïoh ban sakhi ïa me ha kano kano ka rynsan. Bad nga sngewbha ban ainguh ïa U Blei ha kine ki sngi ki por ba ki la leit noh. Kata hi ka dei kaei kaba nga sngewbha ban ong ba ka burom sha U Trai, kaba kumba nga don ha ka dohnud ba ngan shakri ïa u, ba ngan sakhi ïa u. Ngam ju don hi kano kano ba ngan sheptieng ïano ïano. Nga don U Trai uba long ka stieh ka jingïada na bynta jong nga. Ka synshar khadar hi ka long shi bynta phi jong ka jingim ka jong ngi. Bad da dkoh ka synshar khadar kaba ngi ïohi naduh ki ïing ki sem ki jong ngi bad shaduh shabar kan. Te ka ktah lut ïa baroh. Te na kata ka daw nga shim ïa ka rai ba ngan rung sha kane ka synshar khadar bad ainguh ba kiei kiei baroh ba ong mo ki jia ha ka por ka jong U Trai kan.